27th of September. Kublai yafi baro. Katnongi dap daga jingkamen ka bakrao. Namar nadoshi tarik Oktober. Ka sarkar ka syaban pilibiang king manajang ibaro. Tengin sngong yaw blay na badaga nega jingkar ku bakrao. Ba u ayingi. But kanega dega singi blay ba khaddu. A jong ka lockdown. Te ublay la karko yingi. But in yaro in sngong yaw na badaga nega jing ay ka bakrao jungo. Te ki jing pulay mataga singi. Ka jing pulay baning kong na u prophet Ezekiel nong yatulupa. Kala nong khat pra dekot arpusan hadu arpupra. Ka sampusan de ka sam arpusan. But ka jimpule baar naga sitti jung Paulus ya ki Filipi. Kala nong baar dekot baningkong hadu kadwe. But ka gospel kat kamu Matius kala nong arpuwe dekot arpupra hadu lai pu ar. Te ngan pule ka gospel Hakataga poru jisula ong yagi lendorang babat kitaman kisan. Pi perkhat kumno. Ue beriula don arngut ki khun. Ula let shaw baning kong badula ong ko khun. Kile tre mantaga singi haka briso wine. Ula jubab ngam tre. Tre hatien ula babe badula let tre. Nang tau pa ula let shaw khun baar badula ong kunjuk. Ula jubab ngan let pa. Dre shimlet. Uno na kini arngut ubale ya komon jong upa. Te kila jubab uba ningkong. Te pet une ukun ba ningkong? Ningkong wong amtre. Dimpan hangne la tho ubabe. Dre Bible pareng la tho he thought better. Ula perkhat khamha. Ni ula perkhat thamai. Barula let. Long pa bayit ki basngam yanga. Kadei ka kamram jomfi ban hikai ki kun jomfi kalanti jong blay lada ki sngap ne kim sngap ki kongu ne kim kongu pi don ka kamram. But ni don ka jingkarmen kum une ukun baningkong wongum no ngam tre adimpat ula perkhatmai ula kanmau kek tien jong imei pa baru lakan mau baru ulale kanega jingkarmen ngidon banda kiwi kiba sngap yang aru kiba perkhat o nabanda junga ngamdon lachu nganam yoban wan pai sha ble ngalong nong po bakrau no uble unsala aila di fi ban perkhat mai nginam babe jing babe kanam pan poing isanu sunuru Jingbabe kabapan pa ingi siya jingdo jingkarmen. Dre nikan mau biang ya kakten jung blay ka bo jung kakten jung blay hang ta ingi layo jingpenim. Kane ka de ka khubor ba u Jisu ay ingi matagasngi. But aga jing siya umod ban thaw ki ne ki na kiya arngod ki khun kanuksa jung ki kawe ban pani ki Israel ki lang ki bala jit re maki kila buram ya blay tang nagar ramyang suntur. No jinget, no jintrekam. Re kine ki gentle, ki bamti be ye ki ongamtre, adimpan ubleula pankan mau ye ki bat baro kila bud yau. Ba uang kinong krong kajina kan mau une ba thok ne ka gospel Matthews ru long we nong krong kajina pide ban pule lot nganam pule bangan aila ye fi ba pin pule lang ha yeng pin duai lang pin puson bat uble unsa hikayengi ka jimpule baar naga sitti jong Paulus ya ki Filipi ka batayingi ka rukop im jongi kumnangi deban bodya ka nuksa jongo Jisu bat an im katkum ka jingka jongo kumne ukun baningkong ningkong ngamtre dimpan ublehi ula panshayo kalmau mansimbakur unsa panshayi fi unsa pankalmai fi baraki bangala hikai Jisu unsa ong haktin a gospel katkum Yohanes te nga pankan mau biang yakik mikik pa no jeng do jeng karmen na banda ki kunjum fi but kito ki bala jingai na oble na kana ga dauro kane ga de ga por ngidang don por ban por khat thumai but oble unsa pediang ingi da ka jeng kemen ka bakrau but ngin duai ru gini kane ga por
jing dua lang jong ke ingesem na penta bun ki bala sem bun ki jinge na ka dau jong slap bajur te ublei on sa pantengan yeki bar on sa kar khu da yengi baro ublei baran bor baro pa baru kun baru man sim bokut on kar ku yefi